Ki jing tho bat ki jing ben paw la ne kita ki kerwak kubor ki balmi apok ki stan social media ha ki ne ki sngi ki por ba menta ki ba ong kum ne bat ya ke ne ke jing tho lapo sapok ka Facebook page jong ba madia lalu ke ba ong kum ne ki ke bi an jong ka ke HDC kimi ha surok ba kum ki por khetin ars ngi menchwa ngala tho ba ka don ka illegal skate jong ka ke HDC ha mau khanu menta ka sngipat layoi ba ka sanbot kalaja bat kibriu ki belum pisaru kim don chu hakapor balong CEM iba penyai sing sim ka julong kumne na kapor cha kapor namar ka tang ong ba kine kidai kikit por khetin wat sngewi ai konong krishan jong ka isi bathamai lane kinong krishan jong ka seng boys of the people's party WP hapo ke HDC lada kim dai kikit behind the illegals te balai ki khang no tang sudon kano kajing ujor isen ai bapli ya ki driver ki baya lanti langba kajing sha le ben sha kren ben ki batre chitom mit bat sngi ban penbit penbiang ya kajing don kam jongi bat ban kit ya ki mar ba mardi bat kumta ter kat ba hapok ki comment section spot jong kane ke post ki la ong kumne phimun ayu ban ong wat sngewi ai konong kershan ki isi bathamai hato pimut dai ke isi ke bathamai se babu yakine kikin